Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Chairman ka Raid Mynsaw, u Bah Hynriew Samakha, haba kren halor ka jingthmu ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam na ka bynta ka Langpih Sector, u la ong ba ka thaiñ Raid Mynsaw lada ym dei ba don u Bah Hopingstone Lyngdoh Bamkwai ha dwar U Blei, kam don lynti mynta ban ong ban ïa pynbeit ïa u pud u sam. U Bah Hynriew u la pynpaw bad kren ïa kane ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad kaba phra jong u Bah Hopingstone Bamkwai ha dwar U Blei ha ka 26 tarik u bnai Nailur 2023 ha Langpih, ïa kaba la pynlong ruh da ka seng Hill State People Democratic Party. Ïa katei ka jingrakhe kynmaw burom ïa kane ka lyngkhuh sngi khlad jong utei u nongïalam, la don lang ruh u Bah K P Pangniang, President ba rangbah, u Bah Panborlang L Ryntathiang, General Secretary ka HSPDP Central Body. Kumjuh ruh ki MLA ba kynthup ïa u Bah Methodius Dkhar bad u Bah Martil N Mukhim, MDC, ha kajuh ka por kum u Senior Vice President ka HSPDP ka jylla. Ka Kong Bandariti Lyngdoh Nonglait, khun pyrsa kur u Bah Hoping, bad kiwei kiwei kiba la ïoh ruh ban buh ruh ïa ki syntiew ha u mot sah kynmaw jong utei u nongïalam ïa kaba la tei ha kawei na ki jaka ha khmat jong ka ïew Langpih da ka Raid Mynsaw. Hynrei hapoh ka hima Raid Mynsaw hi, ngi la dei ban leh kyrpang ban ai suti wat ïa ki skul baroh khoit. Namar balei ba nga ong kumta, kane ka hima Raid Mynsaw, lymda don u Bah Hoping, kam don lynti mynta ban ong ban ïa pynbeit. Shisha, lada u Bah Hoping um wan ban mait lynti lane ban ïalam ïa ngi ki paidbah, ngi dang im ngi dang neh ha ka sorkar Assam, ngim don da kawei ka lynti ban leit shapoh Meghalaya. Te namar kata te ngi buh ïa une u mot sah jingkynmaw na ka bynta i Ma I Hoping, wat lada ngi ki nongïalam, ki rangbah jong kane ka Raid Mynsaw kim don shuh. Hynrei ngi ngeit skhem ba une u mot sah jingkynmaw un neh pateng la pateng ha khmat ki khun ki ksiew ki jong ngi. Te nga lah ban ong ba kane ka jaka mynta wat lada kam pat pynbeit ruh, te na ka shi kilo shi pawa te nga la kyrmen. La long kumba ka automatic, namar mynne ki ïa ïaid kine ki briew sorkar jong ngi, kine ki police, para police Assam bad Meghalaya. Te nga la shait ong ïa ki ruh, namar haba u pud sam pat pynbeit, kumno phi lah ban ong kumta? Don kine ki police jong ngi kiba leit shathie ruh ki ong ngin leit sha Assam. Te don kitu ki pulit Assam kiba wan shane ruh ki ong leit sha Meghalaya. Kata kawei ka long kaba sngewphylla haduh katta katta. Te namar kata te nga kwah ban ai tang kine ki ktien kiba khyndiat. Bun ki rangbah kiba